Hadukan nu gi khut ki wa ka jela hakerdan ayu ba ka jela Meghalaya ka don hakathop jong ki jela ki badon ni ki wa ba ki bajaklia ba khlam don ka lu jing te lakam hausnem balalej ka jela Meghalaya ka lapau kerteng ha ka thop jong ki jela ki bomshim don ka nu jing ben khut ni ka treatment ya ka wiru ka wa na ki nyut bar ki jabo ba pelaj syakini ki wa ya kani kai phot lawan ra du menteri sarkar pedeng u Bisweswar Tudu Raja Sabha khratrik no prajar puar hakaba ula batai shai halor ke jingdon ki treatment facility ki jilla beper hakari henrik besosi ke long ma ke jilla Meghalaya ka don chaka kerdan khaddu ka bamut omdon kita ki treatment plan lani ki la jingben kho je ki wa ba ha ke jilla bun ba ki wa hakari ki kala jabo na ka daw jaka jingpen mi jaklia lani bread jaklia klam dalie ya kanu treatment ye ki lani daga basule mulu malai kata ka jingte lakam ka jingki ustad jo ki jingbun beri ki jaka sor ka jingmi jo karkhana ki jaka trekam beper ki dei ki bala penlong ban lani ban penmi ya kani ki jing e ha ki wa kwa khra wa shirpi kwa mentedu bat ki ki dei tang ka tu kan itali ki wa ki ba ka jing jaklia jong ki kala penle ran om tang ki jela henre ka bu jingma ya ka koi ka khyau pai ba bat ki do do panan Kerkum gi kai phor bla pinmi da Central Pollution Control Board hau banai leber ajar kuai ke jingmi jugi jabo haki jaka sor hakari kala coach ka nyupa arjar lais pa ndebu pra million liter haksis hakaba tang laipu hajar praspa sapwe million liter kadai kabla don ke sewage treatment ka babiang kabamut sanpau naksispa akiwa hakari kidai ki bomdan satya ya kerukom penkhoi kabatikna kerkum kernet ka bahinyau jong ka constitution ka artikel ka ba arspa sofan riu hakabai dei bat ka ka hap hapo ka jingkni jong ka jela bat ka dei ka jing bakli jong ki jela ba union territory ban pinti kana ba ki ki wa halagi jela la jong ki dei ban long ki bakhoi nabata ban pintelun ya kani ka sarkar pedeng kala mang kerpang nabata ki jela baro ban yarap menteri kam lingba ka scheme National River Conservation Plan lani ke NRCP kini kenthop ya ka jingshna ki nala ki jaka peniaj bat teliat jabo lani kita ki sewage treatment plan ki jaka sum sajan bat ki pankhana kumju ki bala ban penduna ya ka jing pelat jabo syaki ki wa ya kani ka scheme hadu menta la sedang ban pendrikam ki khandu teli ki jela ha kari hagi khinar banai baladap ka ying ka shari ki jela kata ka Meghalaya High Court kala mana ka jingshna bat jing penmi jabo syaki ki wa ka nongrim jong roi kapar ke sarkar jela halor kani kalawan ra yang kata ke Meghalaya Water Bodies Conservation and Protection Guidelines arjar pulai ban pej permani kini ke jingtei bat jingpeni jabo beai hakini khniat tayo baladem ke ying ka shari kala kadoru bagi dan katu kani kenon bala penmi ke sarkar jela kilong ki bamshai satya bat dawa ban penbetnyo haswa ban jam seprang tiki per kisin jam bagi sarkar jela kala sim hagani ke benta dah kasitri unai wing menteri jo katral PHE Marcus Marak laitho bashan hi on pentrai kamno ke treatment plan hamau phlang ka bakot dor chaka khatsan klur tingka kani kadi ka wei ni kilat ki bak sarkar klasim ban pen khuj ya ki wa ki ha jela dang hau benai nailar mdau snam ka sarkar jela lingba ketenat boarding klasim ki jingyarap jo ka klebat company ban penan kam de ki kor ki bor thamai ban pen khuj ki pung yam kata du robot ban lumi ki nyut ki nyer ki baper hasla jong kani ka pung Haubana jeli matau senam ke sarkar kala thau de komiti jong ki riu sem phang ban khmi halor ke jing pen khoi ba jing pen ne ya ki ki wa ha ka jela ka kamram jong ni komiti ka long ban wan ra ya kinnon halor kumno ban pen khoi ban pen ne ya ki wa ba ban ki wa red ha ka jela kini gidi te kispautli ki wa ki ba wan hakmat de ban non ki treatment plan haswa ban pelaj ka jabo shakiwa ngin pe ju ha ju ka por basakat no naksispa ba kita ki wa ha ka jela ki jong ki gidang non kam ya ki treatment plan Hakaran gua shipau kawan ke Sikkim bang Puducherry hakaba satang ribusan nak shispa kaba kinang dan kam ke treatment plan kiwa jongki kaba khandai ke Dadra Nagar Haveli hakaba kadang dan satang kuman ribusau persen nak shispa ikita kiwa dan kam treatment plan hakaba pra ke Uttar Pradesh kebadan setang kuman ribui persen tata hakaba hinyau ke Karnataka kebadan setang san penyau persen hakaba henriu pat kawan ke Uttarakhand hakaba kadan setang 100% bat hakaran kebesan kawan ke Gujarat kebadan setang kema life persen nang ta hakaran kebesau kawan ke Maharashtra kebadan setang kema life persen nang ta hakaran kebalai kawan ke Delhi hakaba kadan setang kema 4% hakaba ar kawan ke Punjab bang Himachal hakaba kadan setang khasan persen bah hakaran ke Meningkong kawan ke Haryana da 0% kebamut omdan chu kawiru nikiwa kaba klamdon treatment plan hakani ke Jaka Tilal phikali pat bak jela Meghalaya ka hap ka thok ka bakat no
Masusi ban pentip ba kejela Meghalaya kahap katup ka ba khadu tam kata kadai katup ka ba arphuwe ban hakani omtang ka Meghalaya ka badan rikidan ru kiwi kejela ki ba dan lang khani katup ba khadu ba kata ka long 6% na kiwa ki jongki om pachim ladan kanu treatment ba kita gi katup kejela Assam, Mizoram, Manipur, Nagaland, Arunachal, Bihar, ka Lakshadweep, bat ka Andaman and Nicobar Island. Tikini kidai kita ki jela ki bawan hakata ka thop hakaba London ya ka treatment ka babiang bat ki kata ka percentage lani ya kata ka jing kenyang ki ba hadu katnu pat dak sispa ki badang don kam ya ka jing pentri kam kini ki treatment plan ti kuma kapau ke jelahi kadang don hakata ka thop ka ba khadu hakaba ompat don ka wiru na kita kiwa ki bandon ki treatment plan ka bamut sispa na sispa kiwa ki badan hakani jela jongi ompat sim ladon kanu ru ka jingte lakam haswaban pelat ji kinyut kinyer ni yik ki jabo jaban syakiwa kuma kapau hani buna peding jong kini ki jela ki bampat sim ladon ni kanu treatment plan dapat kiwa ki jongki haki jela ki jongki ki debe ki jela ki badan hakathan chate lamingi jong kari jubab hapo dakanu rukom lese ba kejela kejongi kala bente lah kami ni kinyut kinyer bagi jabo jaban kiba pentu kini kiwa kiba bon abdeng juni kiwa kiba dan hari ni rilum kejongi kideru kitelong umdi umbam dabenta jong kipat ba hangne. Nadi Ferran Rani dabta Fofran Media. Kublesh bo.